Haupra. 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 Nongrim ban penim ban penha ban penkeladurpan Mau haga cingim jungi we benar kala ni ko. Penerusan living hawa Inang Tristom kung unit na kaya mo sa sedang digraf jadi kum kapat yang hawa. Ite ai program jadi tok university. Hari ni te yo ia gajing kelam cikete na kenten. Liba wangas nyawa ketika runti iya Te satu i wah perdi ke benai Kelaya kejingai nanti ke bamenta ke bakumba saus nem tam kejingai nanti jong ke parti. Rengi somu ba ijingai nanti jongi batang kendian. Dari beli umsi beli dong ini. Ha kejing sedang ke baningkong kum ke parti ni late chopai ba ke election ke baningkong du ke assembly election arpo arpulai. But ling ba kejing kurku ke jong beli ngayo samut ki emily. Ki badon hang te po yang darbar thawan bat ki bayasan nang ta ka khya khan ba ka jing e ka jong pai ba kaleng kari bat ban pedap hokru ya ka kamram ko bo pai ba lo binchat la kalong ha ki constituency ki jongi ba kum juru shaki shabana ko constituency habidi bat ka ri bat ka jai ben riu hi bar huwe ngimla ru khlam la aingu yu blei ba ri ka jing kurku ka bo blei ula the shlei halo jongi kum ka party banginyo ban seisnen tangadin chisnen jong election arpo apply ngelayo ban sei yu MP na ka jai ben riu jumi na ki lai pun riu tli ki constituency ngelayo ban sei yu Emily na ka lian ka jumi kum ka party ban yo e ka jingkrshan na ki lai pun riu tli ki constituency ni so ban aingu yu blei kini ki jing kurku ki jong blei ban ngait scam kum malong manga ngai scam ma piru kum kinong kit kam ki ba khaman ni da so sarong bat ni yo men sim bandon yu MP jongi hang tei hapo New Delhi hapo parliament ngin penti kana ru bu MP jongi unum de yu MP bo shishom klikti ne de yu MP uban late ru ban tenru shaki kini ki central institutions ki papier ki badan hapo jong kanika ri ka jonga ba ka jong pi na so kumen ba ka jingkur ku ko jong play ka urlong bat kalong ka jingkur ku nang ta jong ka jong pi bat nga sogmen rupat ba tang hadian sa shisnen na ka MP election ha ka arpo arpsan usnam arpo arpsan hindi ban klan no kadi ka history nam ta jongi kum ka party empadon ka way par ka political party ka ba la apo Kashils Autonomous District Council batang maka himarwe klem da dalkam yang kajing kusyan jong kanu nu oi pat ka political party no kadi ka history bangiyo ban sei yaki MDC khat nyumut nang te na po Kashils Autonomous District Council bat ban forms nan yaki isi hang te hapo Kashils Autonomous District Council oi ngada sungu ru nakam ta jong piwi kam tam kinong kit ya ba ya kam jong ka party ngamong ya tam kini ki ba khaman mo ki president ki secretary ki treasurer ki organizing secretary jong ka party re kham tam nam ta jong pi ki members jong ka party ban ngamar tatien baka de ka jing tresitom ka jong pi ru lembat upai ba bahagni ka election ka bangdep arpo arpsan shaka GHDC nga so hukum ka party banyo prangut ki MDC hakasian ka baningkong ka jing khun ka election ka baningkong du jong ka district council hapo Giant Hills hapring sibut ki jing kijing man kijong pi kum ki pat ba na kadi ka dong ka thai kijong pi ban sei prangut ki MDC manong pi kadi ka jingjok na kam ta jungi ban kadi udak jong ka jingkermen sang kadi ka dong ka thai kijong pi na kam ta ka election arpo pra ubangi ngi ap khimi lenti ban ngan nom artatien mau ngam artatien ba na kadi ka dong ka thai kijong pi mo ngin num dei ban pen le no e watang kawai ka situ na kalian ka jungi kung ka party bar ngait scam ni por ko mamta no ngin nang trisitom bakani kasi kalong kasi ka ba kemen kalong kasi ru ka ban sa jingkermen jingkermau na kamta jonga jong pi kum ki ta ki nom tre jong a voice of the people party ban la pli kani ka office ban ngait scam ba lingba mo lingba jong kani ka office tre kam on nang la ban pen bha on nang la ban pen janai
ya ke kam jong ke parti ha ke ni ke district ke bi ke jong pi